Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ginom punya skul kemudian hapok Kshatri Jong Meghalaya School Welfare Development Association akan duduk lebih arah jarpun riu. Kelepen pau kejeng sengokya. Laga jeng bambeteng syuk ke sorka zilla, 5 ketenak pulih putih ban ay jeng Arab. Kum ke ad hoc grant, bat ke science grant, syaki skul berayok jeng bed. Presiden keseng ubah hamar bemut marbanyang, hake jeng akran makilar petai kubor, ulong bagi regi skul berayok jeng bed ban penyaj, hake kerdan secondary bat higher secondary, kidan kumba arpo arfusan snem, kibaklam yok syuk, ya ke ad hoc grant bat ke science grant, Bat dekat science grant, kidan lele ki skul, kiba klem yok syuk, nadu usnam araja khat saw, haka kedan secondary. Haka beda bat kani, ulong baka seng kan selip ban IT dekat jing tho, sya umintri ka sorka jela uba kmi eka tanat pulih putih ban pan jing pensyai halor kani. Haka deka puan, nembaju piki media, ikut ban pensyai ya karai ka pemi nak kani kejelang kapalong matagasngi. Hang ni Okasi Nasional Luar Hall Mokhat kabang ila khat ya ki nok punya skol adu ki principal ki head kumjuru ki no hikai kamtam na ki secondary but higher secondary but na ki skol SSA ki bakhlam IT ya ka management chaka education department ki badan khasan spa sau pusau Hakane ka cingelang ka pa mentakas nila ya keren ya kini ki agenda ki badan rupeli di halor ka mat ka paningkong ka bede bat ki secondary bat ki higher secondary karai ka long ba ngin tho mata syaka sarkar sahi sempiang kumangila ju tho ki pa bladap ban penken mau ya ka ai ka ba mangi la chu ya kran pat ki ha ka be dei pat ka jing jo ki ki skul kham tam ki skul ki ba la yo jing bet la ni kita ki permitted school mangi ong namar ni syamba kumba palat arko arsan sinamenta ka sarkar ka khlam batang syu ban ai jing rap ya ki secondary ba higher secondary kata ka bangi ong ka ad hoc grant kumjuru ka science grant nadu usnam aja ka saw chane haki secondary ka khlam asyo teki school na koi ka por ki la fa e ki jingkar pa chungki lamba ki DSCO sha diesel sha ka sarkar de gilap kum ka asian babun sen ki ki proposal ki sha kan taj kum to habang ia fai ka ka jing grant pamentan ia penpau ia ka jing iro aku kadang ya sarkar kapal ale bah ka bede bat kini ki jingdawa jo kini ki noi kai ka LP bat ka UP mo kam tam ki SSA bat ya thok kala pen ulong sisa ya ka jingkwa ka joki kum jo ru rangi phai siki level ki bade bat ki college level tu UI kala don hi ka jingle ka jing chimkya jong korban dei ha kan ni ka level hi jong ka secondary ba ka secondary UI ya ka ni ka jing da kabaka sarkar hi kamla ban len baka khlam le ai kideki benta ki bala niklak kila manong kideki benta ki bala I ben da ka sarkar henrei kideki kerdan pada ki badan kamba namar baro ni sepek ya ka performance ka nun ka school na ka result kata kala kalong haka SSLC lani haka HSSLC pi nama kini ki result kideki badan kamba kiba pen iya ka permansi jong ka skul pura kawai penban ya kini ki kerdan nabala rang ya fai ya ka jingdan jong kini ki government school hi kidan tang arf kondai tli ha ka higher secondary nabar ki secondary baro jong ka government la kentiu ha ka higher secondary mukim dan syuk ki ba sa ta ka secondary level de the rest ki dei pede ki school private ki ba penia da ki mission neki kenhon neki simat nabar ba haka keran jong kanika ad hoc ngiyo iba kidan repondai haka ya secondary di baro haka ya secondary kidan tang sispa khasan
kentup bagi government kibayo jerap na sarkar. Hak secondary part kita deficit kita cis pa arway ki deficit padan kita kendai ki school kibayo lang ya ka adhokran tak science gran kita light spa prapu arteli kat baki school kibayo tak ya ka science gran klamiyo ya ka adhokran kita aspa ka kendai teli. Di ya kade ka mak nilai kran tan ban au ba kade ka rai ka bami na kade ka jingelang tang ong bangin ka skop yang ya ka sarkar sahisian nget ba ka sarkar kumba ka skap kumba ka sya skor no ya kade nu jing dawa ki ba syongnia kade ru kade ka wei ka mat ka ba kham dan kam khin ba min ti ba ka sarkar ikan sip khia ka benta ka ba ar ka bang nilai kran kade halo ki school SSA ki bangi ong ki non NOC na kita ki school ki baklam IT ya ka management sya ka education department ki bangala pemau biang ki badan praspa lai pusan ha ka LP ba news pa khanda ya ka UP ha district chapo Garo Hills kamot ki dan sispa chapo tali ka ba ha ki district jong khasi jantia ki dan ka saus pa lai pusan ki dan bon chen ne mo sya khasi jantia ti kai ka jing e jong ki school kacing ia tu kini school kadai hadu mata kim syai mo akanu ka kategori an itu yaki ni school namar hakitu ki por ba ki ong ban omdan SSA issue kumbala patha dak central government tiga state jongi kala merge kini school mo ban ong ban SSA ban government kan dei kawai di peta na ka peta kini school paklam IT ya management hakanu ka kerdan an itu yaki kham tam ha ka bede pa ka jing thung noi kai ka ba la sha sa pensange ta de na ka banta ka rationalization ke de kala ta lang pade ya kini ki school de na ka banta kini ki school ni kwa ban sha ke namar ka sarkar ka de ba suthu pa ki school ki bakhlam IT sha ya ka management ka bot ki kwa hi ban bat apo jongki ya ka jing penian la da ka de ya ka jing thung ya ki noi kai mo di kadika mat kaba sukta bah namar bun school mata ki don no hikai stang uwei ne arngot namar ba don na prejung kita ki bala resign ngane ki ba entah ba la syong thai tu tingi ha ban syai nang ni syahmat kania kumno namar ba laki ni school on thung hi ka managing ne kan thung hi na ka sarkar daya ki school hi ki ba thung ki school hi ki bangi penia de ki managing committee de ki management wa fair nak lai jogi kwa bangit pedia hi ya ketika kap antum mai kai de kawai pat kamat kadai nak kapenta ka jing klan chu ya ka school ka sarkar ka de basutu ba ka jing klan ya ka school de ban phai na du tan rai na du ka foundational level ka bangi ong na du ka pre primary mong in pej ka pre primary ha du class 5 ngilap ba sarkar ka shu ai jing ngerap tang arut mai kai ha ka ji sisa ngiran kam mai kai malaka class nakala ka asat nila jubha eko proposal lakum no sanot ke noi kai gide banyo ha kawai ka LP school nabar ba nginomla ban suya hikai taki arut ke noi kai deka por kala dai bagi dia pengklan ya ka deka level ka lagi kwa quality of education te kawai perkabat ka dai na ka bentai katu ka netliki school LP bagi pimo tiba dan akan deka jala jungi kimdan sibon ndai kila sya ino a sarkar klam dayo nono jera kila yo ai kajing itu ndai klam yo tena benda kini rungi sapha daga list jong kini ki school ban ai ka sarkar bakan ai kajing rap na benda jongki de hakabai dai ba kini ka issue jong kini ki no hikai DLED ki balik daga NIS ka ba ngila jia kren na wai kapor de kaduk isko an pensai ka nom tang la dap submit sya government sya education minister ba ngila dap ikendu de nakalang jong ka asian mabenta agar ke meeting jom ni ke mana orang tangasngi la rai ban ai por sarkar la kuno po sibnai bakar pensai no yang ni halo ka degamat da ka wasip khia ban ekran ba NIS badio ka assurance da ka jingtho ba la kan penbiang penbet ne am ya ka result ka ba pakala ba sa ai absent ka subject la ya tho ka exam lani kitu ki ba khlap yo ya ka original marksheet and certificate kila ya pass de ki khlam yo dan kita bayar tangka sertifikat dalam kita eka maksud dan kita bayar tangka maksud dalam sertifikat.
Oh, for once I'm ready before her. चले. Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा. अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.